khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Working President ka Joint Action Committee Movement of Mawkynrew Constituency, kumjuh ruh uba dei u Sordar jong ka Jongksha, u Bah Olet Kharsahnoh, u la ong ba lada don mano mano kiba wan leh khla da kaba die kiad be-aiñ ne die drok hapoh ka constituency baroh kawei, na ka liang ka JAC ka la rai ban ot tukri tukra ïa ka kti jong ki bad khlong ïa ka khmat jong ki. U la maham ïa kino kino kiba dei na ka jaitbynriew ne na kiwei ki jaka hapoh ka ri kiba wan shim kabu hapoh ka thaiñ ba ïoh kynngad ha kane ka jingeh. Nangta u la kyntu ruh ïa ka aiñ ba ka dei ban sdien phasi ïa u Libok Star, uba pynïap ïa u Bhimsing Lyngdoh Nongbri khlem kano kano ka daw, khnang ba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh ha ka thaiñ Mawkynrew baroh kawei. Ba la mad ïa kane ka jingeh, mynta ha ka sngi nyngkong ngi la ïa shong kyrkieh. Hadien ba ngi la ïoh ïa ki shithi na kane ka ïing, sngewbha ban leh ei ei na ka bynta kane ka jingïakynduh ha ka ïing ka jong ngi. Te nga sngew ban ong ai khublei kyrpang kyrpang ïa kane ka ïing na ka liang ka kur Lawai kaba la ïakynduh ïa kane ka jingeh, kaba phi la duh ïa u kpa. Nga ai khublei kyrpang ïa ka kur Lyngdoh Nongbri kaba phi la duh ïa u hynmen, phi la duh ïa u mama, phi la duh ïa u kñi jong ka ïing ka sem. Nga ai khublei kyrpang ïa phi. Kumta ruh ha kane ka por na ka liang jong nga, kumba nga la ong mynta, hadien ba nga la ïoh ïa kane ka jingtip na ka liang jong kane ka ïing ka sem, na ka liang ka kur Lawai, ba ki kyrpad ïa ngi ban leh ei ei, ngi la ïalum meeting mar mar bad na ha kata ka sngi nyngkong, ha ka sngi Saitjaiñ nga mut ban ong, hynrei ka sngi nyngkong ngi la ïashim ïa ka rai ba ong ba long katba long, to ngin ïa leit lang sha shnong madan Langning. Sha shnong madan Langning na ka bynta ban ai mynsiem bad ban pynrem ïa kane ka jingleh bymman, ka jingleh riewkhlaw jong uwei u doh u snam jong ngi uba dei hi u nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep, bad uta u dei u Libok Star Suting. Paidbah ba ïeit, bad ma phi baroh kiba don hangne ha kane ka por, nga kwah ban ong, balei ngi shong ha shnong? Ka jingkylli kaba nyngkong, balei ngi don ha ka imlang sahlang, balei ngi don ha shnong? Haba nga kylli wat ïa u khyllung ruh nga tharai un ong namar ba ngin sngew shngaiñ ba ngin lait na uta u briew ba ngi ong mynshwa noh ba ngin lait na kata ka jingsngew kynjah. Hynrei sngewsih ban ong ha kane ka por, haba ngi shong ha shnong, ngi don hangne nga tharai iwei pa iwei, haba ngi shong, haba ngi i para nong madan Langning lane nong Mawpyrshong, lehse ma nga u nong Jongksha, ngi sngew shngaiñ namar ba lada ngi trei marwei kham sha jaka ba pajih, haba don mano mano ba wan ngin sa sngew shngaiñ. Hynrei sngewsih ban ong ha kane ka por ba kata ka jingtieng kam dei shuh pynban, kam dei shuh pynban ba don u briew, hynrei ka jingtieng ka long pynban para briew. La nud ban shim wat ïa kata ka jingim. Kata ka daw na ka liang jong ngi ha kane ka por, ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency, ngi wan ha kane ka por ban ïeng ryngkat bad phi ka shnong madan Langning ban ong ba ngi don ryngkat bad phi ha kane ka jingeh ka jong phi, ban synran ïa phi, wat tieng, ïaid shakhmat. Ngi don ha ka imlang sahlang na ka bynta ban wanrah ka jingshongsuk, ka jingshongshngaiñ bad ban wanrah ka jingbha ka jingmiat. Hynrei sngewsih ban ong ba don une uwei u briew ba la leh ïa kane ka kam bymman. Bad kumba la ong mynne, na ka liang jong ngi ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency kum Working President, nga kwah ruh ban kyrshan ïa ka kyntien kaba la kren ki nongkren kiba shakhmat ba ka aiñ ka dei ban leh mardor. Ym tang ïa une u Libok Star Suting ba la leh ïa kane ka kam, hynrei lada kiwei kiwei ki don kti, ka dei ban shim kajuh ka jingpynshitom. Ïoh lehse kan mih kaei kaei kaba kham sniew pynban ha kane ka shnong madan Langning. Kata ka dei ka point kaba nyngkong kaba ngi kwah ban ong na ka liang jong ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency ha kane ka por. Ka mat kaba ar kaba na ka liang jong ngi kum ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency, ngi kwah ban ong ha kane ka por na ka bynta jong phi iwei pa iwei ki nongshong shnong jong ka shnong madan Langning, na ka bynta ka jylla Meghalaya, ba na ka liang jong ngi ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency ngi la shim ruh ïa ka rai ha ka meeting ka jong ngi ba lada don mano mano ba la tam ha kane ka shnong ka thaw ka jong ngi ha ka Mawkynrew Constituency jong ngi hi baroh kawei, lehse don kiba wan leh khla, kiba die kiad, kiba die drugs bad kumta ter ter, na ka liang jong ngi ngi la ong ba ngin ïa ot tukri tukra ïa phi, ïa ka kti jong phi. Ngin ïa ot ïa ka kti ka jong phi. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban ong. Ngin ym pynïap, ngin ot ïa ka kti jong phi. Ngin khlong ïa ka khmat jong phi. Phin ïaid khlem kti, phin ïaid khlem khmat. Kata kaba nga kwah ban ong, ka mat kaba ar kaba na ka liang jong ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency. Nga pynbna ha kane ka por, ïoh don ki para doh para snam jong ngi, lane ïoh don ki nongshong shnong jong ka ri India ba ïeit jong ngi, kiba wan shane ban shim kabu, nga ong hor kit hor dang, ïoh ba phi ngad ha kane ka jingeh. Kata ka dei ka mat kaba ar. Ka mat kaba lai namar ka por kaba lyngkot ngam kwah ban shim ïa ka por ka jong phi ha kane ka por. Kaba ngi wan hangne da ka jingsngewkhia kata ka long hangne ka mat kaba lai ka long ba ngi kwah ban ong ïa ki bor jong ka aiñ kiba dei khmih ha kane ka por. Kam dei ka aiñ kaba tlot, kynmaw ba ka aiñ ka dei kaba khlaiñ. Ngi kyrpad ïa ka aiñ kaba khlaiñ ha kane ka por ba kumba u Libok Star Shooting u la pynïap ïa une u Bhim Singh Lyngdoh Nongbri khlem kano kano ka daw ka biang ban ai ka jingsaja bad ban pynkut ïa kum kane ka jingleh bymman ka jingleh riewkhlaw ha ka Mawkynrew constituency hi baroh kawei. Ngi kwah ban ong ha kane ka por ba thngat thngaw kiwei kin ym nud kin ym shalan shuh nangne shakhmat. Nga kwah ban ong ha kane ka por ba ka aiñ ka dei ban sdien phasi shisyndon ïa une u riewkhlang snam. Ha kane ka por nga kyrpad ïa phi ryngkat bad ngi iwei pa iwei kiba don hangne ngin ïa ïeng lang, ngin ïa shim ïa ka slogan, ngin ïa rah ka kti sha jrong da ka jingïapyrshah lang ha kane ka por ban ong ba ka aiñ ka dei ban sdien phasi ïa une u riewthrang snam, ïa une u riewthrang snam. Ngan ong ma nga nangne sdien phasi, phin ong ïa une u riewthrang snam. Sdien phasi. Sdien phasi. Ngan ong ba sdien phasi, phin ong ïa u Libok Star Shooting. Sdien phasi. Sdien phasi. Sdien phasi. Khublei shibun. Shong. Jingdawa na ka liang ka sorkar ka long ba kumba ha ka sorkar don shibun kiei kiei kiba ka sorkar ka shait ong na ka bynta ban ïarap ïa kiba duk ba suk. U Bhim Singh Lyngdoh Nongbri u don 12 ngut ki khun kiba dang rit. Khyndai ngut ki dei ki bym pat lah ban kyrshan da lade. Tang lai ngut lehse malu mala ki la lah ban im, kiba la im nong. Khyndai ngut ki dang hap ban pule puthi. Khyndai ngut ki dang hap ban ïoh ïa kata ka jingkyrshan na u kpa na ka kmie, kim pat lah ban ïeng ha lade. Ka jingkyrpad ka jong ngi na ka liang jong ka Joint Action Movement of Mawkynrew Constituency ïa ka aiñ ka long ba phi dei ban tuklar mardor, phi dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ban ïarap lem ïa kine ki khyndai ngut ki khun bad ïa ka ïing ka sem jong u Bhim Singh Lyngdoh Nongbri uba la duh noh ïa la ka jong ka jingim ha ka jingshah thombor bad ka jingpynïap dusmon ha u Libok Star Shooting. Na ka liang jong ngi ka Joint Action Movement Committee da kata ka jingmut ngi wan hangne ban ong shisyndon ïa ki bor kiba dei khmih ban leh ïa kaba donkam bad dei ban leh mardor. Bad kaba khadduh nga kwah ban ong kumba la kren shakhmat, paiem ba don burom, leh ïa kaba donkam, thung noh ïa u rangbah shnong ba pura ha ka shnong ba dang langning. Ba sa shisien pat ma ngi kum ki para rangbah shnong ngi lah ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ka imlang sahlang kumba ka long lem ha ka hima ka harim bad ha ka bri u Hynñiewtrep. Khublei shibun.